Kabaningkong klem dai kublai ya kaba pilih ai bentalem yang kumbuai unong shim benta kani kepang kaba pilih abu kata kalong kejat kajing ai jat kepa ki katuk ningot ki khun unyau trap ka pentroin ya kejat benriu hang di ngalak ban warak ban yatai ban yaturku ki pang ki ba labu kata kalong gidei ki khun kasi kumbang itep lang baro ba naduk kulong kuma ha keriti dostor ki kasi ki laai la tang ya ki khun sha kejat kemi om sha kejat kupa hanrei tongi nyepet ki sakhi kilong keba ngidei shisha ki jat benriu badang ai jat sha ki kenthei kumbalong lem ki wei pat ki jat benriu ha ki wei ki ri keleng jong ke perthei kabangala ban ai nuksa katu kat ni kita kilong karan na Burma kuna na Panama muso na China alor na Indonesia bat kiwei de kini ki jat benriu rit pat ha keleng saudong jong ke perthei ya kaba ki ai jat sha kekmi kumangi ki balong lem kumangi ki jat kasi jantia bat garo kabangala ban ong hangni ngim sa marwei ha kajing ai jat sekikmi hanrei ki dangdon ki weiru ki jat benriu ki bedang long lem kum mengi hanrei hangni pat kalong ba kumbala ong ha kamat hangte kamat ba kajing ai jat kpa ki katuk dingot ki khun un nyautrap ka pentron ya kejat benriu hani kala bon ora katuk ni ki pon halor kani ke phang kabala kado haning man la usin rang lani ka kan thei kidon la ki jong ki jingkwa jong ki shimat hanrei ngim dei pat ban penbor ya ki wei ban but ya ke ei kabangi kwa kumjuro ha ka jingkwa jong ki katuk ani kirang jongi ban shimjat shaladi kani kabangala banong kamdei kajing kwa khla jongki hanrei kidon la kijing perkhat babha na kabenta kalawei ke pateng jong usamba jongki hanga shimet ngamda khuslai ai jat kenthei la ni shinrang kaba idon kam shimet kadei ya kajing bha shikmi shikpa lembat ki khun kajing kwa jonga kadei banyu i baman la iwei pa iwei i knarit idon kahok bansyong bansa rengkat bat kikmi kikpa light no tang haba ublei u la ibet yaki banshim no na kikmi la ni kikpa jong kaying la dengi phai sha kajing ai jat senrang kala ha kaliang jonga kala ibyang hi tangba ngin but din pat kumno ya kajat kakhong ki keparat ki parakhnai jong ki kpa jungi kat nungut na ngi hatungala ban bu kajing kali kat nungut nangi ki bantep ya kajat bat ka kerteng jong ki keparat jong iparat jungi ladang itep ru ngintep tang ha du lai pateng bun na pring jungi ngin om tep setia ya ki kerteng ki keparat pa iet jongi ki balik no sa kawi pat klempap ka jingkul mar kan mi hadien habot bat ka jingkali kala ban mi hangni kalong yanu ngin khot kur bat yanu ngin khot kha kublai shibon